Namarkan ni kadaw hapen kut kamonoko ye ka kontrak upok ba wala kadang sa si snemru. Ha ubnai John arjar arbusan pol pokba uliso bat ke klub Monaco ba loso ye ka kontrak ba Arsenal ka badai bankut ha ubnai John arjar arpenyo. Kajing wan jung u sya ka Monaco kalong ban stang beng ye ka karier jung u hadin kajing pan sengi elakai namar ka doping suspension. Andrai kajing wan pai jung u kam syam lalong kat kum kajing kami lenti ki jing man sau ge peteng ki lapalong yu uban yo elakai tang rusin na ka benta ka Monaco. Te kumta namar ka jing khanglat jong ki jing stom ya u na ka benta ban yo mi madan ye ka Monaco. Menin kesngi ka kandai trik nailar arjar apun riu ka Monaco kalapan bena. Ba da ka jing yes ngau thu jing mutlang kilarai ban pen kut no ya ka jing yete kontrak. Wala ka de ban kut hadu ubnai John arjar apnyo Andre lah ban pen kut no namar ka ne ka situation jong upol pokba. Te kumta upol pokba lolong menta kum free agent baru la lalut ban ya keren. Bat kanu ka klub na ka benta ka sinjam ka babut jong ka karier jongo. Bat kat kum Fabrizio Romano la ongru ba ki la don ki klub na Major League Soccer bat Saudi Arabia ki balapan pau ya ka jingkwa ayu. Nin sai pe hakini ki singi ki banwan ba syakinu ki lik unlek bat syakinu ka klub unlek penyesok.